Ngi ai khublei ïa phi baroh ki la wan ha kane ka jaka. Kane ka dei ha madan Lyntan, sharum Pynursla. Ka jaka ka dei ha madan Lyntan, ka lynti ban ïaid na Shillong sha Dawki. Ka yn buh jaka lypa naduh lashai janmiet ha ka por 2 baje janmiet. La shah ban rung tang ki la wan. Ym dei ba ngi shah rung paidbah ha kane ka pung. Ki dei beit tang ki la wan ban ïoh rung ha kane ka pung. Te la dep kiew lypa ruh da u saiñdarshah baroh kylleng kane ka pung. Te kin ïoh rung ruh dei tang ki la wan. Kane ka pung ka dei kaba dang shna thymmai. Te yn pynkhwai ha ka 10 tarik u bnai ba 10, 2024. La maham la mana ruh ban ym shah pyndie kiad ne die kiad ha kane ka jaka. Namar ban lait na kiei kiei ki jingsniew ne kino kino ki jingïakulmar ha kane ka sngi ba pynkhwai. Te kumta ngi la kyrpad lang ïa ki paralok parajor bad kumjuh ruh ïa ki la wan, kan long kaba ïaid beit ïaid lynti ha kane ka sngi. Ngi kyrpad ruh ïa phi ki paralok sngewbha ïa wan ïa shim bynta lem ïa kane ka lucky draw ha katei ka sngi. Tip ruh ïa phi ki paralok ba ha kane jaka ha madan Lyntan ka don ruh ka guest house, ka don ruh ka jaka shongkai pyngngad, ka don ruh ka jaka sum, ka jaka jngi lane ka swimming pool kiba ki ju ong. Tang kumta hi, khublei shibun ïa phi ki paralok. Ngin sa buh lang ruh ïa ki notice ha kane ka video. Tip ba kham bniah sa phone beit ha kito ki number ba dep don ha kine ki notice.